Haka jimbom don jong kawai ka kharkhana shna rong siang surok ya ka treng laisen batru ka jingsuba ba ya ka tei ka kharkhana la seng khlemda biang ki kot kisla ka seng Confederation of Ribhoi People's Corps haka khandai trip na lar arjar pulai kala lei ban khang tala shi sindon bat kani ka kharkhana ka dei ka blatip kerteng kum ka Yana Petro Production Private Limited kabodon hak shnong mouse mai Ribhoi district ka tei ka jinglei khang tala ka di dien ba kinoi lam ka tei ka seng kilayo ya ka jingtep ka batikana batru ka jinglei jurep lalabru ba wat kinong kate ka kharkhana kimdon yaki level license habayo apat banyakran bo nonglet khmi yakakam ha kate ka kharkhana lani supervisor Kishore Kumar Swami ubana ka jala Rajasthan ulaitu bo umdon jingte bi e ruem habai dei ban penbiang ikot kisla haswa ban wantre shapo ka jala Meghalaya bat habai dei ba kikot kisla jong kate ka kharkhana ru umdon jingte bi e hanrei ulaitu bo jusia ka khajna sho CM ka rai marwet 6000 tingka man la ka sibnai राजा को हर्जाना देता है कितना देता है 1000 रुपया महीना राजा का हर्जाना और यहाँ पे मतलब जो गंगपुरा है इनके हेडमैन उसके लिए हेडमैन तो यहाँ को ले लेनी है नहीं पता ना मतलब खाली राजा का हर्जाना 1000 रुपया वो अब रेगुलरली देता है महीने की महीने ले देता है ये महीना भी दिया है मतलब पैसा ही नहीं है देगा क्या वो आया था आधा बेचारा आज ही फोन आया था ये देखिए ये नंबर है ये नंबर 12:10 पर फोन आया था habayo apat banyakaran ba kinong song snong ka snong mausmai kilai thu ba makiru kum kinong song snong kijuma ri ka jingie ka baki hab ban smai ka jing sma ka basher khai ka kimchula bansa bat ka bakta e ka koi ka khya ka jungki ना कौन मरता है तो बीमारी हो जाएगा तो कोई आदमी पूरा कौन मरता है खाना खाने बोलते से भी एकदम कौन से खाना खाने भी नहीं सकते इधर का कमरा भी 1000 मिलता है ना इधर का तो पूरा ना हम लोग का उधर में कंपनी है ना तो इधर में वो करता है ना पूरा सांस लेने के लिए मुश्किल हो जाता है पूरा गन है क्या तेल है मालूम नहीं कभी तेज पत्ता का सेंट मिलता है कभी काजू बादाम का सेंट मिलता है मालूम नहीं होता कभी तो इतना गल में लग जाता है ना सांस लेने में मुश्किल होता है ये आप लोग गंगोरा कंप्लेन नहीं किया गामबुड़ा को क्या बोलेगा हम लोग का गामबुड़ा को पहला खाली इसका कंप्लेन दिया था ये जो मिमी कंपनी का कंप्लेन दिया इसका तो नहीं दिया ना क्या पता नहीं है इसका गाड़ी रखता है तो गाड़ी पूरा इधर गिरता है पूरा बंद मारता है बैठने नहीं सकता इधर के गांव बुरा लोग भी आके बोला था मानता ही नहीं है ये बंद करने के लिए बोलने है सुनता नहीं आप यहाँ का रहने वाला है हाँ हम ये घर मतलब क्या क्या बहुत गन मारता है गन मारता है हाँ आदमी लोग बैठने नहीं सकते रात को भी इतना गन मारता है ना सांस लेने नहीं सकते बच्चा लोग सांस लेने नहीं सकता इतना गन मारता है हम लोग भी ये गाँव बुरा जो है ना गाँव बुरा भी बोला था ये तेल जो लेके आता है ना ये बंद करने के लिए बोला था मानते ही नहीं है haka jinglei khang talai ka kharkhana kinong yelam ka te ka seng kila maham teng eru yo trai ka te ka kharkhana bo ombet man ple lani pentre kam kat ba ompala man pen biang ikot kisla na kaliang juga Confederation of Ribhoi People ngiwan hakane ka jaka banwan bisit ya kane ka wena ki factory illegal hadin bangil awan ngilalap shisha ba kane ka factory ka ba permirong kamdon ne ki kot kisla wat kawai ro ko komen kamdon tena kaliang juga seng ngilashim ya ka sinjam ba ngilakang si sendon ya kane ka factory shedrong hangne hapo si pomer kabre hapo ka snong juga mapsmai tena kaliang juga seng ngila ya kran bat urung ba snong ngim kwa ai bani laj nagibor juga snong hanre hadin bangila yo bani kran nengkong urung ba snong ong ba ngim tip hadin ne balami ka jing kran ong yong kum nokot urung ba snong phim tip kawan kat kane ka factory hangne po snong jong phi hadin kata ong ba oh katu ka bala aslam ngi INOC tena kaliang ke jongi ngi ong ba kibun kinong snong ki ba complain halor ke jing sma jong kane ka factory hangne hanre urung ba snong ngi khot banwan ikran hangne hanre umsyam lawan tena kaliang juga seng ngi sim ya karai ka ba nadu mendagas ngi ngin khang ya kane ka factory snarong hangne po si pomer namar bangi iba kimdon ki kot kisla ki babyang tingi kwa ai ban krenchai sigini ki rang ba snong ki bari pej hangne ba kum kene ki jaj factory so bhawat nom ai namar kane kadai ka jing mentoy jong unon tribal kamdai ka jing mentoy jong khasi jongi tingi kwa ban krenchai khamtam sagini ki area ki babun hi ki rang ba snong tang ma ki yo jing mentoy yalade ki kloi ban ai wat la kadai ka bakta yo paj ba tena na kaliang jo ka seng ngi perem ya ka jingle jong kini girang ba snong sagini ki area ban ngi kwa ban kren sha usim jong karaj marwet ro atrai na kaliang usim utip ba shwa ba kane kanwan henrei ka ba ngi sokhya pat kalong ba usim ngimyo ban phun henrei ngi lakwa ban kandu usim ro ba malai aya ka kot kasla lani ka NOC ngatharai lada usim bat ka snong kim aya ka NOC kane kamla hi baniaj tena kaleng jong ka seng ngi la phun yo trai jong kane ro ong ba
udon Sabar, udon sa Kolkata, sa Mumbai ngingim la bantim. Henry kat ba utrai umpat penia kita ki genuine dokumen. Siya kaseng nakalang kaseng ngisim ba ikane garai ba ya kana ngin khang chwa bat ya gini ginong tre ngi pha ba kin lek phai se gi snong ki thau gi jong ki kat ba ngimla banyo iya kita ki genuine dokumen jong kana ka factory. Bat urang ba snong ngi la suyo banyo phun leng ba ka phun. Tingi la khot u banwan chane Henry u aidau bangamdon kali kumtang tam aidau tingi ngim kwa hai banyo bun kitin Henry la dei ulang ba snong u ba sim khya sisa namanta ka snong ka thau la dei banwan. Bat sakawai ngi kwa ban kran song ne ro ba snong jong ka snong mau smai. Hadin bangil ayo ban kendu bat utei wei unon tribal u bakam yala de baude urang ba dong u Ram Chandra Sharma ukam yala de baude urang ba dong. Te hadin bangil ayo keli na ong ba la aibor da urang ba snong ba unlong urang ba dong. Te akan ngi penram yong ne urang ba snong ba balai aibor yo ta Ram Chandra Sharma ba unlong urang ba dong hagan ke dong. Hadin bangila Sheikh Lut wat yakini ginong tray baro ki badon hanero kimdon ne kata labor license kimdon ki kot kisla ki babyang deina ta kasang deina ta kadaw ba nakaleng kaseng ngila pha ki bakilik phaino se kisnong ki thau ki jongki. Hadin bang iyo ka complain na ki nong song snong na ki riu paj ba kyong ba kani ka company basna ya kani ka rong ba khle surak kani ka kerteng company Yana Petro Products Private Limited. Andre wat ka kerteng jong company klem tho kani ka haget la ne ang ni entrance wa bandung spo. Re ka bang so bunong hadin bang ayo complain ni paj ba ngila persang ban wat you try ngila persang ban kren gini manager ban kli ki kot kisla na giyo permission andre na ngila wat la bon jaka nga kli re hadu mentang yo jing tip bat ngi tip ba kani company kalong illegal kami yo permission na kano ka sarkar ne na district administration ne na kano ba kide bin yo permission ring athrai kila bandon ya permission tang na girang ba snong ban kisim kata kala bandai permission juki dan re ka bagi pai bagi complain kalong bakari ka jing sama ka jing jabo kani ka jabo mo ka bayong ka toilet skiwa ka toilet hangni po area ba basyong gini ginong snong teta karaw na kalyang kaseng nglawan hangni ban khang talano sendan bakani factory na do muntakasni kam dai shuban play namar belai ngitip syai bang ikli no manager ngong kisem na kirang basnong kimjuan hane handre ka ege jubab ko manager wai wang ba usem musaiwan ban sim 1000 sibnai kata kare ke ba usem wan sim 1000 sibnai kata umdan su kono la dak pai ba ki complain jo ki mon khang suwe tare ke ba sosi pat habang yo ban lech ki snong ngilngo penban ba hangne po kisnong mo smai urang ba dong jong kani ka dong da ukhar nepali la se mo ban bu rang ba dong du ukhar na nepali kata kare ke ba ngi nakalang kaseng ngisngo ban kenturu ya usi melim ba un wat bat bisar ba ya kini ki nongkit kam snong ki bre sikini ki lan berni lan khana para khang ba kanum dan kono ka jing ta pat mo ya ka jaj bre go jungi tenre kai ke bang ngisngo banong kani ka por hadin ba ni kum kaseng ilawan te nilakhang sundan ke talai gani mentakasni te nadum takasni kamla shu ban pli dalile ngin mla shu ban ailat ya gani company ban pli biang